Perlok dikumbang ili kilat patai kubor banagaliang bo orden ulap penbra pajba ba unsa penlong ke jing ya pajba ban kerkut ya ka sekretariat haka nriu teri benai agos arja kunriu halor kita ki sipau tuli ki mat ya ka ba mau la de pensyai ban permenai ka pajba te nagaliang jonga ngas sngo ban kentu pigi pajba ba phimdei ban lej ban yasim mentah ka ke jing yalang mar kate ke jing yalang kam sim thau bat kam sim don jingmut setia nak benta kata ka jing ke baki pajba kia kendo nre ka dei tang halor ke jing ke baka parti BBP kia kendo hakin gisngi ki jing ke baka parti kia kendo ka dei namar bakal ado ke jing sania bat ka ba ar kalong ba ban daivat ya ka attention jong ki breu namar ka jing bomler jong ka BBP mentah habaka sensyar hang te po ke CDC te kumta nga kerpat epi ki pajba Shwaba pinlej pinde ber perkat pinde puson marna kaliang jong ka BVP bat jong ba arden umdon jimut setia ban ai ka jing sekri ka bakhoj ka bahok bat ka basai ski pajba ngili na kawai ka por sakawai ka por na kawai ka isu sakawai ka isu sumlala setia ban penkut sumlala setia ban ai kata ka jing sai ski pajba ring isu I ka detang ka jing penki win yu pajba ban job election te kum ki pajba pihak banda perkat pihak banda puson pimdei ban sulet yasim bantai songsit yo lesi kawan ra pan ka jing babi hadin habut te ngakenturu ya ki samla ki belanang ki blastan pimdei ban lej ban yasim banta ya ki longkmi rukumju pimdei ban lej ban yasim banta namar ngilayo I ya ka jing terekam jong ka BVP hang tepo ke jetsi ya kata karu jing le donbor ke jing le thombor jong ka klem da burom su ya ki guardian of the society nrei kala sule ya kono tang da ka jing sngo ka jongkahi ta ka e ka ba ka VPP ka treka mentangi I kam kwa ban improve re ka kwa ban impose de nga I happy ba pin pensong norim ya ki kam ki ti jongka kumbang ila da bi hakini kisngi ki por ki baladap kublai sibun